hakaan ka bakin jado lada dan mano balik benya fi ni fi sha thok fi sha syukor fi sha tu fi sha shim nganget finum lek ban ya syo bagi ta kibril ne ba fin ya lek persya ta kibril ba finum shim ru ya kaan ha ka kti ke jong pi ban lek penyap ru ya kita kibril nganget fin file da ke FIR hagaan badeng ta lada pila IT no ya kata ka jing sha le ke jong pi hakaan ka de kaan ka ban shim ya la ka jong ka course ka jong ka ne ban shim ti ya kata ki jing ne ban pet ya kata ka jing sha ban ben ke jong pi ka de kaan ka ban ai ru ya kata ka justice ya pi kata ka de kaan ka bakan jado pimla ban shim ya kaan ha ka kti ka jong pi kalong kum ju ru ha ka bakan jaman sim badalai ru ngimla ban shim ya kaan ha ka kti ka jongi lene bangin ya le da ka bor ka jongi lene bangin ya le thma da kata ka thma ka bamangi hingin ya le tadi ta ko abang fi ni ka ski ka bamanta dan ki jing ke jing im ke jong fi dan ke jing le dan ke jing sha ban ben ke jing sha thombor dan ke jing sha le ben ke jing sha to ke jing sha thiem kan mau ya kan ni bauta ubale de ubreu henry ude ubaman padeng tang kwa ban ong fi kan ni ka ski ka bamanta la ki khon ki jong fi ki sha to la ki khon ki jong fi ki sha le ben la ki khon ki jong fi ki sha ban thombor ha ka bor ka jong ubaman wanum shim ya ka anya ka kti ka jong fi lada pi don ya kata ka jing sha syukor ka jing sha thok ka jing sha lamler ka babu ya pi ka jing jong ka jing im wanum shim ya ka anya ka kti ka jong fi renga sngo ka ni ka por ban ong fi file da ka FIR show blay file da ka FIR show blay ka bamut I ya thu ya kata show blay complain ya kata show blay ya thu ya kata ka ba pi long show blay padeng ta ka tin ka jong blay ka ong ba fin pen tip ya ka jing pan ka jong fi show blay tadeng ta wa num shim hi ya ka ta ka anya ka kti ka jong fi ne wa num kit hi daladi ya ka ta ka jing kit ka jong fi ne ban ya le hi daladi dal fi don ya ka jing le ka jing im ka jong fi sngo kumba fi sha ban ben ha ka bor jong maman la do ka don ka jing pang jing stom la fi sha le ben hau lok jong fi ha ka lok ka jong fi don ka problem ha ka ta ka met ka jong fi pang fi shitom fi crow but pidon ni ki jing le ki babon ha ke jing im ke jong phi ka ne ka sngi kwa banong fi wanum kit ya ka ta ha ka kli ke jong phi le ne wat num ya le hi da ka bor ke jong phi release ya ka ta plat ya ka ta how try but ya thu ya ka ta how try ka bamut la da phi sha le ben la da phi ki khon jong phi kim bet la ne tu nga jong phi bet wa prasang ban pen bet hi da la de bon sin phi prasang hi ban bet da phi shim ya ka anya ka kti ke jong phi ha ka jaka ba kanang biang kanang lat penban ha ka jaka ba kanang bet kanang kan riang penban tadeng ta kwa no fi kan ka sngi la fi ka no ka jing kan riang fi ka no ka jing bambiang fi ka no ka jing sha ban ben ka jing sha thok ka jing sha shukor ka jing im ka jong phi ka ba shaitan bor jing dom kon men le ka jing im jong phi ka bon lamba ki breu ka de ya phi ba pen shia tho ya ka ta sha utrai unya le ki jing le ka jong phi utrai unya le ya tau nong ya le jong phi padeng ta kwa no fi kan ka sngi ka ta to comment how try ya thu show try banga sngo ban ada sha le ben hau lok wanum dom yu lok ria thu yu jisu jisu pai se nu lok nga ulong kata pai se jisu wanum persang ibang ngan le hi manga ngan persang hi manga ngan kren manga ngan pen bet manga kwa banong fi da fi le hi kumta finang laj bat finang kedor tadeng ta kwa banong fi da fi ya ngan kalenti fi sngo fi don ki jing le wanum persang ban yak sa ji dalade wanum persang ban pen bet ji dalade ne ban le hi dalade ki retu ya thu ya kata show try ngas sngo thu pagaktin ka jong blay ka ong kumta bi pet yi ki ba pang yang tholi ki parta show jisu ki ong ko jisu ukon u david tu isnai ngai phongut ki ba pang yang tholi ki parta show jisu ba the mayas u parta show jisu ong ko jisu tu isnai yangi kanong kanan kawan ban parta show jisu ong ko jisu tu isnai khon janga ka parta ba ka ya thu show jisu pagade ka ta ha ka ba bon ki benta ka tin ka jong blay ngi ba ki breu ki ba parta show jisu kiwan man ya thu show jisu ya kata ka ka ba kikilong bat ya ka ka jing ka ba kikidon bat ya ka jing pang ka jing stom ka jing crow ka jing sha ban ben ki parta show jisu bat kiwan ban ya thu show jisu bat habaki kile kumta utrai ulai sin ayaki ban kan mawi kan ka wai ba jisu isin ay hai fi wala da fila file da FIR show utrai un shim ya ka anya ka kti ka jang o
baraba ushim kan ma ba ublay ubangi IT abangi IT itu kijing ke jingi hautra utrai udai ubabha kababal ka ang ba ublay ulang babha. God is good and he is good all the time, but finyo ke jing bha ke jong blay ha ke jing im ke jong phi tadeng ta la da don ki paramarjan ki ba shun ya phi ne ki ba kran ben ya phi ne ki ba le ben ya phi wat nom ya ya daj hi daladil ne wat nom ya yang persya hi daladi ki thu ka ta shau trai bar nganget utrai un sapin kebum yak shintur jong kita kinong ile persya utrai un kran yaki utrai un pen bet yaki bar ha utrai pen bet ka ba mot hi kinom ya sneu bat phi takin ya sneu wat blay tadeng ta philat nakataka jingas niyo para brio tadeng ta kwa banong ifi ni ka sngi ka bamenta la phia thu be show trai na sngom ka jala ka jongi ru habangi sha tu ki pot ki sam ke jongi ka de yangi bangi nya thu show trai ude blay bla ai ngi ka ni ka ri ka jongi ngim kwa ka jingi snam ngim kwa ka jingi yap ngi nya thu ya ka ta show trai ngi nya thu badang ngai uno bantu ya ka jaka ka jongi wa angel jong blay un wan pau baru angel jong try un shop da ka white lam ke jong u ya kita ki boan le kom ta ban ngai ngala i ka tin ke jong blay ka bakum kata ki Israel bon sin ki job na mar ki angel ki jong blay ki wan ban yale au blay hi wan ban yale na kam ta jong ki ban ngai ha bang ngi la ngai yeu ne blay ngi ni i ka jing da ka jong blay ya ka ri ka jala ka jong i kanom dan ka no ka jing snam kanom dan ka no ka jing ya isi la ne kata ka jing ya shun iwe namar usoitan ukwa be bonon ra ka jing kan at ukwa be bonon ra ya ka ne ka jing ya yap ka jing ya shun ka jing isi la da ngi le hi da ka bor ka jongi kan long bi kum ta kan poi bi shata na sngo kum kinong duai ki banget hau trai ngi ne duai hau trai ngi ne thu pen shoi shau trai la da don mano ki bale ben yangi la da don ki batu ki jaka jongi la don batu ya kata ka hok ka jongi ngi ne thu pen shoi shau trai ngin file de ka FIR hau trai bodeu trau ban le gi kamba ban ngai habo trau la ai dan bala ban shim habo trau la kerku dan mano bala ban tu ding tau jisu ruang berat ke jingkit ki jong phi shanga tuan hanga fi baro ki bathaj bukhya ke jingkit ngan pen jam ya phi ong to shim ye ka lengkor jonga to shim ke jingkit jonga namar ka lengkor jonga ka long ka ba jam ke jingkit jonga ka long ka ba sting berat chau trai ye ke jingkit ki jong phi file de ka FIR wat num kit hi daladi batu pentip ya ke jingpan jong fi barok show trai ka tin ke jong blay ka ong na petros kal nong basan ka dekat ka nyau ka ong da ka ba bret halor jong u ya ke jingku slide jong fi barok da ba usumar sukher mau shapang jong fi bret ya kita ki jing ke jong fi shau bret ya kita ki jing le bret ya kita ki jing syaban ben bret ya kita ki jing syak le ben bret ya kita ki jing syak lute bret ya kita ki jing syak tu show trai unsumar mau ya fi unjubab ya fi tadeng ta ka ni ka sngi nga sngo ba kum kari bat kum ka jai ben riu kum kita ki banget au Jesus Christ hoi ngi kini ki issue ki badan mentai support mizoram ki dan ke jingele ke jingi yap ngi ngosi hadok kata banginem kwa bakan ja kum taru ke jela ke jingi hoi ngin penrit ya la de khmat jong blai baru blai pen kraw yang ikan banganget kanum dan kanu ka bor ke jong briu ka bala ban solve ya kene ka problem mereka datang da ka bor ke jong blai ngin dwai kan ka sngi ka bamta kano ka problem ka bangidan ka jim ka jongi wanum yele hidalade wanum persyang ban solve hidalade nget kumbolong Petros wa ya ka duriau ungam persyang ban ksa hidalade bat kum ta unang ngam ba unang ngam tadeng ta wanum yaksa hidalade henry perta syo jisu kumbo Petros la perta jisu la ai ka kti ula tan yu nagata ka jingam jelap ka jong bat ula yo la em baka dayangi ladangi sngo baka jela ka jungi ka langam jelop lada ka langam jelop haka tu ka thiem lane haka bam klop ndai bangin ben yiki briu ndai bangin ya le persya yiki briu na sngo bangi de banduai ngi de banduai bade utrai uban yale yaunong yale jongi unong shun ude soitan ndai ki briu ubaman ude utaken ubangi ngimla ban yale daladi lemda utrai yale na kamta jongi tadeng ta tin ke jong blay ka ong revenge is mine ong tin jong blay langi puli na ka shiti ki nong rom ka nong ka bakhat ar ka khot bakhat khandai ka ong wat long ma phi ki ba pen her khput ko ki hep henrei pin ai jaka ya ka jing bitar ublay namar latho ka jing pen her khput ka long ka jong ngahi ngan yele keliang manga ong utrai ka jing pen her khput ka long ka jonga ong utrai tadeng ta tin ke jong blay ong wanum ai jaka ya ka ta ka jing bitar
ngim de ban ai jakai ke jing bitar bakan yo jaka ha ka donot ha ka jingmut ke jongi henry ai ya kata hau trai ai bo blain bitar ai bo blain pen her kaput ya kita king kinong ele ke jongi bang ngai utrai unya dai ngi unya dai uput usam jongi unya dai ke long yeng ke jongi unya dai ke jela ke jongi unya da ye wei pui ki long yeng ba di wei pui ka men sim unya daru yang ni na ke jingpang ka bawan ki doktor ki persang la ka bor ke jongki henry lau trai yarap ingi ka jing persang ka long le no ai baro tengin ne duai bangin ngai duai mdei bangin shep tieng ngin ya thu shau trai mdei bangin herser ngiu ha bangi asngau ke ne jingpang ne ha bangi asngau kita ke jing ki bawan kum tau lo badum nani kum kita ki merat klau ki bawan man pajai man patar ngi ngim de ban tieng ni kita ngin ya thu shau trai ngin ya thu shau trai bo trai un shimti ya kata ka FIR ke jongi bat mauhi un wanra ya ka justice maun ahingi ka hok ke jongi badai ta ublei bangi IT udai ublei babha bangi ni ke jing bha ke jong ublei hakri ke jongi baktien jublei kong lada fi kloi bat filong ki bak ko ngo fini oba me ke jing bha jong kari Israel no man kong ka khot ka kandai fini oba me ke jing bha jong kari lada fi long ki bak kloi bat ki bak ko ngo long ki bak kloi ban ya thu show blei long ki bak ko ngo ban ngai ha ka bor ke jong ublei baru try udan ngini iya ka kamba ngai blei ker khu ngi ke ni ka por to ai ngini duai nam tang jela ke jungi ai ngin duai ya ti bor jing dom ki bor baman ki bon men yele ke jing em jungi bagi nong yalam jungi kin long ki badap do men sim ba khoi bagi nong sanchar ke jungi kin long ki badap da ke jing shep ting blei ngin duai ya kata bat kano no ka bor jong baman ka bapen kan riang ka bapen matla kata baro kan laj bangini iya ke jing trai ke jong men sim ba khoi ngini iya ke jing trai ke jong blei hagan ke jela ke jongi to ai bakan ke jela jungi ini duai bakan long kata ke himaba ke jong Emmanuel o blei lembat ni uba sanchar bat ni uba yahat bat ni bangini iya ke buram ke jong blei bakan ke jela kan paunam bakan long ke jela ke batip yu trai bak ka perthai ke ni ke buram ke jong trai ngai kan long kumta hage jing duai ke jongi pentip file ke FIR man lagas ni pentip chu trai ke jing duai ke jong fi u trai chimti ke jing em ke jong fi ka yeng ke sam ke jong fi ke jela ke jongi bagi nong sanchar ke nong yalam jungi baro ai show try pentip show try ia kata jing kam jungi baro ngin ya duai ke ni ke por ke mamata terangi tip ba melong ublai uba up ya kita ki jing pentip ke jongi shame ba terangi pentip shame man laga ski ke jing ele terangi pentip shame ko konrat ia ki jing don kam ke jongi terangi tip ya kene bangi da ke sa idaladi ni persang idaladi ngele idaladi kanam poi ai try ka bakut ka long bitang ka jing yap kan poi bitang sya ka jing do nong sya ka jing skosi to kum ta trangi pentip bi syame ngi thu syame try begini ki khon ke syame kinang IT ru ila di syame bakin no mile hi dala di kan mi excited dala di doi try kin pentip bi syame kin file da ke FIR ha ke jing duai ya blai duai nga kar khu ko try ni ki khon ki syame try ngi pentip ya ke jing ke jing le jong ka ri ke jongi ke jala ke jongi try ngi pentip ko try ke jing le ki long ying long sam ke jongi try ha ba yadai ba ki jinget ki jongi ha ba yadai ko try ba ka char khadan ngi pentip lu chame try ki jinget le baro ba dai ma me pen bet dai me ko try uban yele ya tau nong yele ko konrat ubi le persha ko try ki breu ki jome ngai ko try me ai bor ki khon ki jome ba ki nang yai duai halaga sngi ba try ba ki nang pentip ye kita ki jingdan kam ke jong ki chame try ba kata ka jing suk ke jong blai ka ba parat ki jing champang baro kan ri jajai ye ka donot ke jongi ba ke jingmut ke jongi how Chris Jisu ang gaktian ke jong me adwai nga aingo ime ko pa yang diga por ka bakodor pangitip ba me shimti ke jing le baro ka jim ke jongi ko try dan ni ka por nga sngo ni ka kmi ka sngo jinjar na ka bantaw ni ko namar ule persya apalat nga sngo ni ka por ka ni ka kmi ka ba ya met labat sngi ka ba sngo kordit yala di na bantaw ni ko no ba shudi drugs bu shupan pisa pentip kong ya ka jing dan kam ke jong pi show try file de ka FIR complain ni ko how try o traum sipin bet kon jafi kam slam shop menta tang hapo gi khndiat banai fin kon jafi un bet bon sakala long ru shakri jong trai ki bor ksoi ki bor krai ki te eu hnrai utrai ongan pelat eu ta haleluya ngakran ngani ka por eu kurim jafi kong utrai un pelat ya kurim jong fi utrai un penem mangangai pi file ke FIR show trai ha ge jing dwai ge jong fi bangin ibo ni kurim jong fi ru un bet ngai ko konrat trai ganon ka bor ha bangi file shame ya ki complaints ki jangi ko try ha bangi ya thu ya ki ta ye ke ka bangi sha le hame ba me melong ublei wo shimti ki jing im jangi ni ngai ko try men pen bet ik khoro kharam baro
ngin sa i ko try ta ka result ngin sa i ka ta ka jing job tang ka to ka ne por ngin i ka boram ka jom e try ha ka kerteng ka jong jisu nang em amen but amen try nang kerkhu fi nang ai bore fi ta deng ta file ki FIR man lagas ngi la fi don ki problem ha ka jing em ka jong fi ye thu show try koblai shibon try nang kerkhu fi lan phone ngi fi la ro ban ye thu ngi ka e bo ble la le ka jing em ka jong fi watch him ya ka ai na ka ti ka jong fi ye thu show try koblai shibon try nang kerkhu fi amen